Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Daki po hajar ngut ki pat ba ha Iran kilami ipat ba ban skolam mi kajing yap jong palat Spah 100% ngut ki Khynnah na kajing ther namding ke US bat ke Israel ya ke Iran ha singi sajan. Hagidur bala pelat lui baki pat ba kilami ban ya pat ba ha singi tap bi ki Khynnah Skul. Lui baki rang ba kila yam namar kajing sngosi kajing du no ki ba yet bathon bar kumjuru ki dan ki babat ne ka dur u ayatullah Ali Khamenei kumjuru ki dan ki bara e ka lama ke Iran. Ke Iran, kalau kamba ke US bat ke Israel kala thombor ke Skul jongi Khynnah kentei ke Shajare Tylli Skul hakanong ba minap ke badan hakithan shathi ke Iran hakasngi sajan ka arpu pratarik rempang. Umentri ketenat kambari ke Iran Usayyad Abbas Arakchi ulapin mi yakidur balapin balati yakibun tni ki Thliew bantap yakiti Khynnah balului hak ba ulat her ting yutram dak baong bakani ke ka kampen ya brio ke bashirkei. Haka ex Usayyad Abbas Arakchi ulatho ada kabaong kini kidei ki Jakarta balati na kabenta palat Spah 100 phongot ki Khynnah kentei ki blayap na kajing bom ke US bat ke Israel haka primary school kamet ka phat jongki kalapra ulong kani ka penshisha ya kajing kular utram ban palat im na Gaza shaminap ki balului ki la sha penyap long Arakchi haba pendram ya kate Jingshah thombor Arakchi ulong kajiang kabala shapen pra kadai ka Skul red nak benta ki Khynnah kentei hakathan shathi jong ka Iran la bom ya ka hakapor minsngi menshai habla dab daki Khynnah Skul ki badang red daki Spah ngut ki Khynnah bolilui ki la yap tang hakani ka jaka kini ki kamrunar persha ki pat ba ka Iran kin om sha klem jubab ulong Secretary of State ke US Marco Rubio ulong ba ki shipai ke US ki klem thmu ban thombor ya ka Skul hadian balami ka khubor bagadan ke Jingshah thombor hakawi ka Skul jong ki Khynnah kentei katanat thma kan satokit ya katal da kata ka de ke jingle jongi bat ngan sapha ya ke jingkali jong phi shaki laong urubio hakinong tho khubor ha snginingkong habalakli ya u shaphang ka de ke Jingshah kari Amerika kam thmu ban thombor ya ka Skul ulong hadian ke jingmi ki khubor halor ke jingyap ki Khynnah Skul ke UNESCO kala pendram jur bat penpau ke jing sngokhya halor kane dak baong bakani ke de ke jingpen khen ya ka an long brio man brio